ki khubor ka batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Ban penriu spa igato kapuli hakajat penriu khasi uba renewal majau hakawat kapasau ula penmi biang sakawai kakot Poitri kaba ula jer kerteng ki Syrwet balaja ya kabala pelat padba haka artarik unai wing arhajar arpsau haka jialang kabalingkon kabala long hayeng sa jongu ha maulai nong pedeng Shillong. Ha kajing pelat padba ya kini kakot la sakilang da urang ba asnong uba kit kupar kharsieng urang ba asnong barem uba pling khongset ki bahai ngasem jong uba renewal majau bat kiwei ki bala syakot sngobha ya kani kakot lala banyo nakadukan dekon ka rikhasi book agency Mokhar Shillong. Kani kakot ya kaba I doktor yang sepulan kadai kawai bikin temu kalau ba ngaku wei na kecai benriu kasih kuah bani no senyang lem kecai benriu ham tam ya gelong dien mandien handien abun yang ba kathok katar lesi kini kijing tho pengen permi mensuar lately ban kabun ni mentah lesi lada mentah kam long ka badan kam ani kibri kinom sodan kam ai ka sapoi ko por hakaba asukum perkhan kilong din mandien jongi kin sa simba ki ba ki puli ha ki kot pam de tang ki kot ba tho manga re ki we bete ki nong tho kot kin salong ba ko ro la ri kum ki jing pran ki kum nu ban kin tiu ya ka imlang ka salang kham tam ma ga ja ri kani ka Syrwet balajano malah tho kanang barang ai kerteng kanang kumi nama ngetip syai ba lesi nak deng bun ba jong ngi gejak dendri pas jentia mira klen no eke barim eke ba men barim baca olale te ngamdane ban ong tangani tin tangani resboni fi abang apuli ya ke manuskrip jong kani ke kot haba I wanra I Maria I kunjong ba renewal majau ngamla banong kabaning kong kalong ba ndai bang apa hupor dari kebriu bubun kam hatu katarapa ndai haba ki panganong tho ki kwa manganirap ya kabangala manirap kata gade kecing long jonga yeshimet kaba na dia berisland dia ki man penuh senyang lem dia ki kentien kentugan pam mat banyak ru hakaban pek yo don ino itam iduna shawa ka kot kan ni berthai ni tip syai bahaba kajuk ka bangi ni ementa ndai bangi duna ya kita ki kentien khasi ni on the English ki vocabularies ni paho palat Nri ke pada ke penlong ini kecak penriu ba ni pendon kam kenri iki ya ka ba ulong so manswa ula ai ni ni klet no iki namar gila bo ujri no iki daki wei pat ki kentien nong wei kala bonong kentien phareng kala bonong kentien hindi kala bonong kentien sanskrit bakum tatil ke ba hanga hi ngap khat na se ke mo bhai ke ba father H Elias Young haba kaktian ke kajat penriu ke kaktian kajat penriu hi kaktian kadehi kabangi kren kaderu kabangi tho kabangi kren lesi kala panlong ba kadon batni kabangi nang ya don kabangi nang ya kren gidang ya khana gune ndrei kaktian tho bade lada mila ban ne ka sa ka kayai kayai sa ban kinong puli kiyo ban puli na kapateng siya kapateng tinasung tenat ya kijing tho jong ba renewal bejau kamli kan ye kasin ka baning kong bangayo ban puli ki manuscript jong ngila da alayo ban puli ya ki artli ki manuscript ki basha khamatro
baik lah ada penmi di kawin nak kaba nong tho don jingmot kalong ba ban gentiu ya ka tho katar ban gentiu ya ka tien ka chuli bat kata hi ka dei ka jing trang jong ngala dum ong ba hagaktin parangi ong ka passion ladap hidon kata ka passion ka jing snoten na ka jing trang na do ka do no ban le ya ka no kham tam hagalian ka tho kata nim som thai hakarta ka ba ila khamrang ba unta mat ringkat bat ka jing bam khan ke met ka pha do rei niu ba imshim na som thai mislana chibon ru ba ka yin ka sem ikon ilok bat kumda ki badan hagani rin ki ai jat lang ki support lang bat kata ka di ka badan kam ban yo ka jing kersan na yin na sem kham tam bat mga kum we na kinong hikai khasi ngade ban ong ba ni de ban ya para nong tho ni de ban ya kemen lang ro para nong tho ngim de ban kemen tang bang ya pemi ka kot chong long re ni de ban ong ba to nang pemi shu mangati mde tang ya ba renewal na jaw ki we de ki kot ngala tho hadu san pu sau te de ki mai phang jong ki para nong tho san pu sau te li hadu ka ni ka kot ka bomenta ti ka ka bang shop ban kuntu ka long ba nang yai tho apa pidon ya ka bor jebing ka badang klan nang yai tho apa pidang don ka met ka badang klan nang yai tho kanang ba ki we ro kinyo kintip ya kata ka sur jong ka ton ka jempi kata ka voice of your heart ke de ka kong sana do kata bangirung inyo snolem bagi nong puli kinyo snolem ka jing benyao ka jong uni umlong ya ka kata ka be ong ka ki Syrwet balaja bale ong ki Syrwet balaja natural ada ngitip ya ka kendala ni sutho ya ka tin Syrwet kamot dang don iba ni ka pakajak don rio kadang laban ban tres kadang laban pet Henry ladang ni penjano wat dia itai bangi dang laban yo itai Syrwet dia se kajak rio ni kan Poitri na sutunat ya ka we ka poem ka ba itho kamtam habi ibu ikin ki kentin kapag kan mau yang itai kentin ini tenron ni kinong sorangan ni sora iba no thaiwa ti yesu ya tip hai ni kentin kena benta kentin shoot tenron naman ginang sudah benta ginang sudah ya kan senrai kemat lang benta ngasi om ki mo ya ki kena ki lira no itu ki jain balak tenron namar beleba yo wan uslap snap ulak kalak kerho ke bening mu perthat ulak kerho benta ki om tenron ayu kata kim su tho wa i kentin tenron i ke jimra jong i ba ya kum kini ke jai tin ki ba ni ke jai ndriu ngi pundon kap ki por ki barim bale na ha ka por benta kim su tho shu kum i kini ke jai tin ki ni ki kentin ki long ki ba ki ban pedru spa shi bon ngi bon ha ki adverbs ki adjectives ha ka tin ka si ngai la dan nim pendon kami ki kinja no shisha na kata nga sno dei ban ong ba na galiang junga nga ai kuble shi bon ya inong tho ban na kit bok yang ha ma renewal li phi ba phin nang kwat nang khia aban kom ka jing kwat jing khia la da phi lo ka jing kwat jing khia pinang la ban tre bon ki tiu ble na ai ka pang ki ka jing kwat jing khia ba ki kam bha le the lord ka kam ai do wai ni tip ba ka jai dun riu jungi marok wai ka me ka halia wat sabaru menta ki tip ha ya ka jing ya ki dawai ki ba mi na ka ni ka ying jong pi marba mo ka bang tip ni ka dawai ka lang ka ba biang na ka benta ki jing pang ki bon bha ga yo ruban puli ka tu ka kot bandam ya ka mai phang ya ka tu ka kot ki dawai ka si ki dawai kan ba ki ba da ka tai sani bha ho kilong usinyang uba crowd ka ta na ka benta ka chai ban riu chomi ti ha ka uluk sings em ru ko we pat ka kot ka ban ban pat khat pa de ya kilong din o yo ni shong khat le yo ni puli yo ta uluk sings em mo namar ba umde uba na kanika hima ga chomi desi umde nang ni na sol ndre ni i buun bha ki usinyang uban hei jong ki riurim ki ban ki jaka na ki kentot na ki than ki ba per ki ba ni lap
baki long shisha ki shot shan jong gari jongi ini sutuna ya kani ruba ma ila tho ya ka to ko ru nang tai la tho ru we da khana pong shem ti kani ru la yo benta lang bat kani khat do ka dei ka ko ki Syrwet ja ka bang ngi scam ko mai ong inong tho ba ha kani ka por le se kin dong da su tho e ka jing por dor ka jong ka namala dan puli lung leng ye ka gung tong rei tong inda puli da ko pusan da ko por khat jana ngin sno tho ya ka jing ko dor jong ka bat na ong ba ka we pa ko we ka kot ka ba mi na u nong tho u no nong tho ala ni ka no nong tho ngin shim be da ka ba burom ba ki long ki kot ki ba ko dor ba la da ni don ya ka ta ka benta ka bangi ong ka jet ben ri jungi la da ka eat ban puli ngin ya krishan gen da ka ba ni puli ya ki kot kasi la da ni la ban pet ya ki film da ni la ban puli ya ki kot novels fa ding la ban puli ki ba we pat ki kot jong ka per thei thrai ngin pen li ru ban puli ki kot bala tho da ki para nong tho da ki para ka kasi jungi da ki para khe par mer jungi nang bangin kin tiu om tam ye I shimet re bangin kin tiu ya ka chai kan riu jungi I ma renewal jaw ila tho ki Syrwet da ja bat kani ka kot kadi ka kot ka kot poitri ka si bat ni Pyllait pa ba man ta ka sngi arterik ubnai November arhajat arpusaw bat ya kani ka kot pansa di no hayo bat baro da ki piti yo bali puli tinga ai puli kerpang la inong tho ule